Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President Jongka National People's Party Meghalaya State uba Hamnatson Doling habakren bekinong tho kubor halor ka jingwan rung kertlep Jongki Briu ki Banabar Shaka Jilla Kamtam na kadaw jong kajingi ki Shakari Bamarjan ka Bangladesh ulong wakani kade kamat ka ba ebha ka ba kum ka jilla bad ki wei ki jilla dia kendu na kapor shakapor ula benrap ru da ka baong bagi dan bok baka KSU na do kisnem syaja khandai spa anyop khandai ter kalai khi bha ha kabayde bat kani kamat jong gajingwan rung kertlep jongki briu ki banabar nasngo ban ai burom shibo ni ka KSU bat ki wei ki seng bhalang ki blai shimkhia ya kani ka benta bat ka ka bangi kren ha ki por ki bamenshwa nilai I bamenta kalajan urlong kaladon kajing mai ka than north east baro ka wei bat ya ka jilla Meghalaya na kajingwan jongki ni ki briu ki banabar khamtam ya ka long kaman hakari Bangladesh ula benrap uba hamnat ulaong baka sorkar ka juya kren ya kani kamat nakapor shakapor dang haki niki khindiat sngi menteri rangba ka jilla ukonrat sangma haringkat kisimbot menteri rangba ka jilla uba preston tensong kilaya kendu ya menteri kampo yang ka sorkar padeng Amit Shah ban penbori ban aya ka ILP ha ka jilla Meghalaya Ulong ruba ka sorkar India ka day ban jubab ya kani ka jing dawa jong ka jilla lada kam day ka ILP ru kin day ban ai da kanu ka an ka pakham klan ban ya da ya ka jing wan rung kibriu ki banabar sha ka jilla ka jongi ni day ka jet ban riyo ka badan tang khandiat lada kibriu ki banabar ki wan shiwan sha ka jilla jongi klempep ngin sa long kumbalong ka Tripura ban Assam ulong shu ulong bakani ka day kamat baka NPP ka shimkhia bha bat kintu ya ka sorkar India bakan kren halor ka jing dawa jongi banwanra ya ka ILP kini kadi ke isu ka ba ka ba kum ka jala Meghalaya baka jabri ke kedu na kapor wa gitun box subon ne badu ka isu duk senyam ka kandai Spanyol po na ter klai ki ba bre ba kini ke isu jong kan flux so ban ai buram shai ke isu ba ku sing halang ki ba kia ya kadi kanta bar ke bagi kran haki por musrangi I menta kalajan mo ka don sha kata ka threat ya ka jalano di sibor akwe bar ya jalano gila hi bor akwe na ka ne ka jungwan ji bre ki banabar berkham tam la ka jolong jungman hangthi po Bangladesh te ngisko ba kum ka sarkar ni la ju kran da ka por dang hi kdiat sngiru dang dep ba ni kedo ya home minister na kalyang jong chief minister ba deputy chief minister ban persang ban penbor yang home minister ba udai ban ayak ILP hapo kade ka jala ka sui kata kede ba ni kren rengi kwa bare ba ka sokar ndiar aliskan juba mo lada ILP ru lada ai ka dugunu ka an ka bakam klan ka banida ya jigwan ju bri ka banabar sha kane ka jala ka sui mark influx kade ka threat ka bakrau ba ya ka jala jungi ya ka jet bri ka jungi ini ke jai menria ke batang life new life prala mo ke balaki brio barbar ki once ke jela ke jungi kempep ngilong ke bolong hapo Tripura ngilong ke bolong ke ko sa tekadi ketika mat ke bana kaliang jongga parti jungi ru isim kya ba oi kedu ya ka sokaran dia alis bakan kerani alor ke doa jungi banonra ya ka ILP hapo ke jelam jahi pura puri kata de koi berkabaru ngikwa ru buat ya ke border fencing mo kembang mentah ke julong jemang ke Bangladesh kolong ke isir ke isi syadu kata kalau ni hadu kuat ba kinut ban berngam banong ba kini no arwe ne ka jalan oris Broadway support Bangladesh pi kini ke jingkren kini ban penpe mat ya ka sarkar India kam de ban ken sting ya kini mo lala ka green dia ka sarkar dia kolong serius ban take care ya jalan oris Broadway ai ki an do klan bat wanra ya ka border fencing apa jalan de lahi Broadway para bagi ong spag bor fencing pada lada de ban le ru kan ma ka sukar dia ke ban sim ya ka confidence ya ka jin terlang na ki ror ya ki try jaka ki rang ba snong ki doloi ki wadadar ki sordar ya ki sang blang ba per kram ba ka ni ka jing nut kan long ka ba job bat ka ba siso ki ba sukar dia kan tik confidence ki ki ba koi kram ba ngila banida ya ka ni ka jing temu jong ke bre rong tin po ri Bangladesh saka jalan di sibor koi bat kerpang saka jalan Meghalaya ka jong abadi pengkai tahiru ka jingpara kemblong hapo ka stijngi kadang bid dang yang I marni ki BSF ki dan la ka jong rol jongki ka state police la ka jong ka rol ka jongki ndai habang I ki de jing kren ba de ki ba kren na ka we ba de ka ri mo ini na silang dari ru
ka sarkar India hi brokwe kum jo ka state government hiru ngimdei ban kinsting ya panlong ki ba prepare nam ta ki mar ngimtep banja la shai le chisni de kum ka sarkar hi la long ka state government la ne ka sarkar ne haru ina ban yat ban prepare ban ra ki jingit ra ki baklan khara ban ai jingit ra ki brio jungi apok jala mi lahi bro